ngadan ta po phalau jong ka Mekhala District Assembly bat dang tan shipang menteri rang ba jong ka jela konrat sangma ulungan ra ya ka report ha ka bri baka jing toket da justice vi vai pe ha ka bri baka jing syak set yap jong ba Sheriff Terfi thank you kani ka report ka don kamba khat pra akadon kamba arfu prasla le sika shimpo ban pulih rai ha ka jing pulih ka ba karki ka jong am tan shipang kawin ka jing lap nakan de ka report ka ba la ai lang chingi shaki presu ka long ba hakan deka report la penjak ya barok ki kerteng jong ki witness la ni kita ki sakhi la kalong nak kaliang jong ki polit la kalong nak kaliang jong ki bahayeng la kinu ki ba ai sakhi ki ban ai sakhi ki ban ajing tho hakan deka jing toket bala khli da justice vi bai pe ka ba ar pat kalong lalap hakan deka report jong nu nombusha kalong ba kala pengkesan ya kan deka jingle jong ki polit da ka ba ong ba ki jong toket ki bla toket hadin jong thai bom ma po khli riat kijing thai bom hapo lai khra ba kam ta ter kijing thai bom IED sibon ki intelligence input lani kita kijing toket jong ki yang ba toket ya kasuk kasan ki la kadukti ba kham tam e kijing sha kem jong wei ne ki khot ki bang ti ha kan ka jong thai bom ki la kadau shai ba ka ya kijing tong ti jong ba Sheriff Terfi thank you but shua jong ka khatlai tarik jong benai naila kasam arajar arhuai la pelong ya ka jalang hapo ka office jong DGP bat layo jengtip lembaga kita ki intelligence input nani kita ki port toket bakala ka agency kan pem thai bom biang hapo ki thai khandai lat bat ben kia ke dia ka di thua pem thai bom dei ba Sheriff Terfi thank you bara ka khana trik la pelong ya ka jalang hapo ka office deng DGP ba DGP ula ai hukum ki pulit ba de mani kem ya ba Sheriff Terfi thank you hari ngata ki lawat lembaga ki toket ki jongki lembaga ki intelligence ba ki ong ban lap hangno ba Sheriff Terfi udan bat layo artli ki kita ki report ni ki jingtip bat kawi ni ki jingtip kalau ba ula bandan hayeng apa mo katan masalah ni ula bandan hayeng jong ki bahayeng ka bajang ka basikil betar ai ne kini ka jaga ka bosongsa kawi pat ka ba ki ka bangilap lemba kan ka report ka ba arho prapes ka long ba ki pulit ki balik man khanra ya ka yeng jong ba Sheriff Terfi thank you kilet ya ka por menmiet ong ne klai lek ka por kamba arbaji stengmiet apa yang kajing jauh selap kajing dum jong kebeneng kat bagi pulit kini ki pulit baru ki balai kita tactical team ki bala form haduk kemalai teli ki bala thau haduk kemalai teli ki lalai bat kem simla deng kita ki khmat ki banyu i ka pon mimi nani kita ki night visuals equipment hakaba wat apa yang kajing lep jong kalai ki la banyu i men miet ti ong ni wei ni ki pulit ubasiat bom simla la pendam nak ka kerteng ni la pendam nak i kerteng hangsa kan ka report kala ai ka kan ka report ni ka ai ka la thoi ki kerteng te bala pendam no lemba ka hadim bala serok seki la pendam no ka kerteng ba uni pasar ulong ba ula rung lemba ka gate ba rung lemba ka jingkhang ban aba ula rung hapo ka jingkhang ula perta bat hakapor bo rung hayeng ong kan ka report la don ulai i we ubri ubatur sajan jong ubatur sajan jong da ka jing state bat da ka jing dom ba bat uni pulit ulong la thok ne da tin khasi la thok da tin khasi ande ka report ulong sange bat ne uni ubri ubatur sing uchum sange bede ha kapor uni pulit ubala kin ka ula siap ya mana bura siap uni ubri ubatur sajan ju ula kelan hamadan hari kata kisapen me kalaj bat nelapen me kalaj balap ba uni ubasa siap de uba Sheriff Terfi thank you tekan ka report kam shai bha kam de ka report ka ba le sikan ban punhun yanu undai kani ka report ka kadu shai ya ka jingdan kiti bade ki pulit ki berset iba Sheriff Terfi bar kala pen kesanru kembal ong mene ya kani ka jingle jing ki pulit nambar bakle jingtip ba haka khatlai tarik kata kasni bawa Sheriff Terfi thank you usah set yap baka channel sikan pen thai bom ha khandai lat te ngimtip balai ba ka manua pendam ya kan ka kerteng jong kini ki brio ki beton kiti ya ka ba kan ka report kala tho sinsai ki kerteng khandai lalap ba la serok satap no ya ki kerteng labu tengya ke kerteng jo wei u ba sanbor pala u bala keno ba u ya keren bat ki brio na po Bangladesh nakamta ka jing thibam IED hapo khiriat bat ya kan ka jing lek kem ya u ba Sheriff Terfi thank you lelam da u ba clear ya ka special investigation team na tay na po cleariat ke bangla ban kan ma hot ko por u dei USP jong ka East Genta Hills District te hang ni kana kalian jo ka report kala ai ka tu kini ke jing tha ba ki pulit ha ba ki le khanra kini ki yeng ka por men miet
Jadi bandon ki ta ki night visuals equipment ani kita git khmat ki ba ki wat apa dengan jengdum jangan light ukila banyu i ubri ula ubat tian yang udai mano mari bunat kai nanta koi ka report lalap meniru ba ki pulet ha swa ba kin dong hayu ba Chester Field thank you ki don ki balayo jengtip koi ka report nak intelligence jok ki pulet ong ba kim don kin kun hun le no akai yang jok nanta koi pa ka report ka ba kila ai hang ne ka long ba ki don ki pulet leng ba ka yo jengtip ki jengki ba kila bandon ki kun hun ka klau ha ka ying jong ba Chester Field thank you ha ka te ka sni ka ba ke kilai telese kanคำชิมปอมันปุริยากันในกระป๋องเรกิดีkita kimat kiba ngilap nang ba jangan bat kaba kongsat ne akan kerepot kalong ba baru ikerteng la kalong dak liang jong pulit ne keliang jong ki pai ba ki balik ban ai report balik ban ai saki hak ma commission la pendam lut ki baru